with us. Meghalaya Tribal Teachers Association kala Pyrshah ya karai jo school ba nehu Jingpyntreikam no ya National Education Policy 2000 arpho ka Thymmai bat ka balapin kala Upresiden ka Meta I Dr. DRL Nonglait hinin gasngi ilaong bakan omla bandon arbenta ke jingpuli undergraduate na ka benta ka jo ka batch katkum ka jing sngaw ka jong I kani ka jingle jo ka school ba kan wanra e ka jing pair hapadeng ki khna puli na markin don katu ka ni neki ki banshim ka jingpuli undergraduate ka basaus nem katkum ka NEP 2000 arpho kat baki weipat kendang yai beteng ya ka jingpuli undergraduate ka balais nem hakawai pat kalyang I Dr. Nonglait iong bakan kam shim la don kanu ka rai na kalyang ka Academic Council jong kanihu banya shakmat haga Jingpyntreikam ya ka National Education Policy 2000 arpho kumno ndan artligi kos naka benta ka ju ka batch jong ikna ka wei ka kos ka Thymmai bat ka wei pat ka kos ka baren Kaba mat ba ka bor jingtep ka jinghikai ka jimpulero kanya per ni sultanat na kamta joki bat ni hiru ni kwa ban sedang no tenai la dan pat ki college ki ba umpat la bat sedang mentagas nem tika university kan thawi ki la kilunti kan kum karukam GT ki subject naman dan kita ki subject ki bangi ong ki multidisciplinary courses tinggi dei dan ai ki option ki ba biang ye ke kum ka jing